Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hato ka US bat ka Israel kila hiar kemai ka Iran. Hato kila ketong ki IRGC komandar. Lane ki hi spy jong ka Iran. Ka jing thai ka ba klanbor. Kala penprai ka ying ka ba Pramala. Ha Bandar Abbas. Ka nongba jong ka Iran. Kane ka jing thai. Kala jah ka lai pui tarik u kala lingkot argar arpun riu. Ha shwa ka nok phai singi. Ha ka puar ba ki bro ki daya penle jing mut. Ki jing trai. Kumba armala jong ka ying. Kila pra. Haka baki lingkon lingkai ila sapriang surok bat kala donru ka jingjot ka bakrau jong ki dukan ke marjan bat ki kali ka sarkar Iran kala pha wud je ki nong pelat im ki nong penlibding ki doktor bat ki bor ki badekmi chaka jaka baja ka jingthai panyara pe ki pajba bala mensau kumba sangut ki brug layap bat bunut ki la mensau bat laki jinghin ki babnie umpat sim la pensisha ki bor sarkar Iran Kimpat simla penskem hadu menta ya kadau joka jingthai katokat neki ong baka dai ka jinglaj jong gagas dai ka jingdokit kadang ya chakmat katasnim news agency bat ki weki state media kila kenta ka jingkam baka jingthai kalak thong ki IRGC commander ki don pat katokat ni ki balak no ya ka US bat ka Israel halor kan ka jingthai namar ka jingberngam hertma jong utrom ya ke Iran hakini kisingi bat kita yo bala dep